Ko para bangeit, mynta ka sngi u Jisu u kren shaphang ka spah jong kane ka pyrthei bad ka spah jong ka hima bneng. U Jisu u kren shai, u ong ïa nga bad ïa phi, wat kynshew ka spah na ka bynta ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei, hynrei to kynshew ka spah na ka bynta ka jingim jong phi ha ka hima U Blei ne ha ka hima bneng. Kane kaba u Jisu u ong ha nga bad ïa phi. Kane kaba u Jisu u hikai bad u pyni ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi. Nangno keiñ bad kumno keiñ ngi lah ban kynshew ïa kine ki spah kiba u Jisu u kren, ïa ka spah jong kane ka pyrthei bad ïa ka spah jong ka hima bneng? Nangno bad kumno keiñ ngi lah ban ïoh ïa ki? Khlem pep ngi lah ban ïoh ïa kine ki spah, khamtam eh ka spah jong kane ka pyrthei bad kumjuh ruh ka spah jong ka hima bneng, ngi lah ban ïoh, ngi lah ban kamai na kane ka pyrthei ha ka jingim ka jong ngi kaba mynta. Lada ngi peit, lada ngi puson ka spah jong kane ka pyrthei ruh, ha kane ka jingim kaba ngi im kaba mynta ngi lah ban ïoh. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka spah jong ka hima bneng ngi lah ban kamai, ngi lah ban ïoh ha kane ka pyrthei katba ngi dang im ïa kane ka jingim ka jong ngi kaba mynta. Hynrei ngi hap ban kylli keiñ ïa lade, hato ma nga ma phi ngi kamai ïa kata ka spah jong kane ka pyrthei kaba mynta, ne ngi kamai ïa kata ka spah jong ka hima bneng? Hooid, baroh artylli ki long kiba donkam ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi ngim ong ba ka spah, ka hajar, ka pisa, ka tyngka jong kane ka pyrthei ka pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei ka dohnud ka jong nga ka jong phi, kata ka jingaiti ka jong ngi ïa ka spah ka phew ka long kaba donkam. Lada ma nga nga shah teh mraw ha ka spah jong kane ka pyrthei, khlem pep ka pynduh noh ïa ka jingïeit jong nga ïa ka spah jong ka hima bneng. Dei namar kata ka daw, ka jingmut ka jingpyrkhat, ka jingïeit, ka jingaiti ka jong ngi ïa ka spah ka long kaba donkam. Haba ngi peit ïa ka jingim jong ngi ki briew mynta ha kane ka pyrthei, ngi kwah ban ïoh ki tiar kiba kiwei kim lah ban ïoh. Ngi kwah ban ïoh ïa ki tiar kiba rem dor. Ngi kwah ban ïoh ha kti jong ngi. Ngi kwah ban don ryngkat bad ngi ïa kita ki tiar kiba rem, ïa kita ki tiar kiba nga ïoh lehse ngam lah ban ïoh ha ka jingim. Ngi kwah ban ïoh ïa kita ki tiar kiba dang mih thymmai thymmai, kiba kiwei kim pat ïoh ha kti jong ki. Nga tang shu ïohi, nga tang shu ïohsngew, nga kwah ban ïoh ïa kita ki tiar. Nga ngam nang ban pyndonkam ïa ki, nga ngam lah ban pyndonkam ïa ki, hynrei nga don kata ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingangnud ban don ïa kine ki tiar ha kti ki jong nga. Balei ngi kwah, balei ngi thrang, balei ngi angnud, balei ngi khwan ban don kine ki tiar ha ka jingim ka jong nga ka jong phi? Ngi kwah ban don, ngi kwah ban ïoh ïa kine ki tiar ban pynhun ïa ka jingkhwan ka jong nga, ban pynhun ïa kata ka jingkwah ka jingkhwan jong ki khmat, ym dei ki jingdonkam jong ka met, ban pynhun ïa ki khmat ki jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi kwah ban don kine ki tiar kiba nga ngam lah ban ïoh, ki tiar kiba nga ngam donkam, ki tiar kiba nga ngam nang ban pyndonkam, bad kiba nga ngam donkam da lade. Ngi kwah ban ïoh ïa kine ki tiar kiba thymmai, ki tiar kiba rem, ki tiar kiba ngam donkam ha ka jingim ka jong nga, kiba ngam lah ban pyndonkam ha ka jingim ka jong nga, namar ba nga kwah ban pyni ïa kiwei ba nga long uba riewspah. Nga kwah ban pyni ïa ka pyrthei ba nga long u briew uba dap u biang, uba biang na dong sha dong. Kine kiwei, kine ki artylli ki daw ïoh lehse kiba pynlong ïa nga bad ïa phi ko hynmen ko para ban long kita ki briew kiba khwan lanot. Ngi dei ban kynmaw bad ngi dei ban tip shai, ka jingkhwan lanot ka jong nga ka jong phi ka buri noh ïa kata ka jinglong babha jong ngi. Ka jingkhwan lanot ka jong nga ka jong phi ka pynduh noh ïa kata ka jinglong hok, ka jinglong bashida ka jong nga ka jong phi. Ka jingkhwan lanot ka jong nga ka jong phi ka pynman matlah ïa nga bad ïa phi ïa ka lynti ka jong U Blei. Ka pynmatlah ïa nga ïa phi ba ngim lah ban ïohi shuh ïa kata ka jingkynshew ïa ka spah jong ka hima bneng. Ko hynmen ko para, ngi dei ban kynmaw ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi wan lyngkhuid na U Blei. Ngi wan lyngkhuid na ka hima bneng. Bad ngi hap ban leit lyngkhuid. Ngi hap ban ïeh ïa ki jingdon ki jingem ka jong nga ka jong phi. Ngi hap ban ïeh ïa ka spah ka phew ka jong nga ka jong phi. Ngi hap ban ïeh ïa kane ka jingkhwan ka jong nga ka jong phi ban leit phai sha U Blei. Ban leit ai ïa ka bainong kaba ma nga nga la kynshew ha kane ka pyrthei. Ha kata ka khyllipmat, ha kata ka sngi kaba phin don ha khmat U Blei, ha ka sngi jong ka jingbishar, U Blei um ñiew ïa ka spah ka phew kaba phi don. Um ñiew ïa kita ki tiar kiba phi don. Hynrei u ñiew ïa ka spah jong ka jingshisha kaba ma phi, kaba ma nga ngi la kynshew ha kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi U Jisu u pynkynmaw. U ong ïa nga bad ïa phi, kynmaw, lada phi kynshew ïa ka spah jong kane ka pyrthei, kumba U Jisu u ong ha ka gospel, lai tylli ki pynduh noh ïa kato ka spah kaba phi don ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ki khñiang kin sa bam noh ïa ka spah ka phew ka hajar ka jong phi. Ka jingkhwan lanot ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para, ka pynduh noh ïa nga bad ïa phi ban ïoh ïa kata ka bainong jong ka hima bneng. Kumba ngi la tip, kumba ngi la ïoh jinghikai, ba lyngba ka baptisma ngi la ïoh lypa ïa kata ka bainong jong ka hima bneng. Hynrei kine ki khñiang jong kane ka pyrthei, ka spah ka phew, ka hajar, ka jingkhwan ka jong nga ka jong phi, ka bam noh ïa kata ka bainong kaba ma ngi ngi la ïoh. Kata ka spah ka phew, ka jingkhwan lanot ka jong nga ka jong phi, ka jingkwah rah jong nga ka jong phi, ka pynduh noh ïa nga bad ïa phi, ka khang noh ïa ka lynti bneng kaba ma nga ma phi ngi dei ban rung. Kaba ar kaba U Jisu u ong, ka jingsarang ka pynduh noh ïa nga bad ïa phi ban rung ha ka hima bneng. Haba ngi don ïa ka spah ka phew, kumba ong mynne, ngi ngim ïohi shuh ïa ka jingshisha ha ka jingim. Ngim ïohi shuh ïa ka jingbha ha ka jingim. Ngim ïohi shuh ïa ka jingïeit, ngim ïohi shuh ïa ka jingisynei ha ka jingim. Haba ngim don shuh kane ka jingïeit, haba ngim don shuh kane ka jingtip briew, haba ngim don shuh kane ka jingtip Blei, lane ka jingbha ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, kane ka jingsarang ka pynduh noh ïa nga bad ïa phi ban rung ha ka hima bneng. Bad kaba lai kaba U Jisu u ong, ki nongtuh ki wan ban tuh noh ïa kine baroh. Kane ka spah ka phew kaba nga don bad phi, ko hynmen ko para, ha kawei ka sngi ngi hap ban ïeh noh ïa ki ban leit thylli ha ka hima U Blei. Hooid, ïoh lehse kane ka spah ka phew kaba phi don ha ka jingim, kine ki jingdon ki jingem ki jong ngi ha kane ka jingim, ïoh lehse ki neh, hynrei kynmaw ba ma nga bad ma phi ngim neh ha kane ka pyrthei. Kito ki tiar kiba phi don, kato ka spah ka hajar ka tyngka kaba phi don, ki neh ha kane ka pyrthei. Kiwei kin sa pyndonkam ïa ki, hynrei phi bad ma nga ngim lah ban rah ïa ki haba ngi khlad noh ne ngi kut noh kane ka jingim ha kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw U Jisu u hikai bad u ong shai ïa nga bad ïa phi, kynshew ïa ka jingïeit ïa U Blei. Kynshew ïa kata ka spah jong ka jingïeit ïa ki hynmen ki para. Kynshew ïa ka spah jong ka jingisynei kaba lah ban kyrshan ïa phi ban rung ha ka hima bneng. Kynshew ïa ka jingngeit, ïa ka jingshaniah ka jong phi ha U Blei. Namar ka jingngeit, ka jingshaniah ka jong phi ha U Blei ka pynlong ïa phi ban kiew ha kata ka kyrdan jong ka hima bneng. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi hap ban kylli ban puson ïa lade marwei marwei. Nga kynshew ïa ka spah jong kane ka pyrthei ne nga kynshew ïa ka spah kaba ïarap ïa nga ban kiew ha kata ka kyrdan jingkhuid jingsohti, ban kiew ha ka kyrdan jinglong khuid, ka jinglong Blei, kaba lah ban rah ïa nga, kaba lah ban kyntiew ïa nga ban poi ha ka hima bneng. Ko hynmen ko para, to keiñ ha kane ka sngi ngin kyrpad, ngin pan ka bor na U Blei ba ma ngi iwei pa iwei ngin lah ban kynshew ïa ka spah kaba kyntiew ïa ngi sha ka hima bneng. Ym dei ka spah kaba pynrem ïa ngi ban ïoh ïa kata ka ding bymjyllip. Aiti ïalade ha U Jisu ha kane ka khyllipmat. Ai ba U Jisu uba hikai ïa ngi ban kamai ïa ka spah jong ka hima bneng, un kyrshan ïa ngi, un ïarap ïa ngi, un ai bor ïa ngi, un pynshai ïa ngi ba ngin lah shuh shuh ban aiti ïalade ha ka mon ka jong u, ba ngin lah shuh shuh ban pynskhem ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ïa u, ïa kata ka jingngeit ka jong ngi ïa u, ïa kata ka jingshakri ka jong ngi ïa u. Namar tang ka jingngeit, tang ka jingïeit, tang ka jingisynei, ka jingshakri ka jong ngi ïa u kaba pynlong ïa ngi ban kynjoh sha ka hima bneng. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.